Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Kawai ni kijingjia accident Haribhoi district hakasni thoding jong ka khatlai tarik ubanai jemang arajar arpuar wei ukna red ulado e yala ka jong ka jingem kalba arngut ki wei pat kila mensau jor hadin baka wei ka kali auto rickshaw ka baki shong kala sha ban ha uding ba ubala hap halor kani ka kani kala jia ha ka por kom bakhandai baje ai min step ha panitola bernihan Haribhoi district kat kum ga jingtip balayo lum laya thu bakani ka kali auto rickshaw ka dei ka badang thmu ban leit sa bernihan hanrei andala poi ha kani ka jaka uding ubahe ula khlem bad ula ban nya kani ka kali auto rickshaw ka basong laingut ki breu bad kenthop ya unongnia ki pulit ka bernihat police outpost tang shuyo jingtip halor kani kilalait marmar ban penkit no ya ka met jong uneu khna red bad nya kini ki ba mensau sha bernihat PHC Bisa kah?